Te me ai case comment ki ong beit ha ka bed long hito. Ha ka bed beit. Namar la jah ka bed ong ngan beit live. Hynrei da ka bed ka shong jail ruh kat pynïap ïa la jong ban bam jadai. Kynmaw bha hito mynta me la viral ka video. Ni nga ryngoh hap. Ap ngan ïathuh ïa phi oi, ap ngan ïathuh ïa phi oi. U hito la ong. Ki Khasi ki bam doh para Khasi. La peit bha nong san hi ma. Khasi bam doh para Khasi. Te nam bam re mo. Ma u ruh bam, u la bam lypa ïa nga ki video jong nga ne bai. U la bam lypa ma u. Ym dei te man kynnoh ma me ïa ki Khasi, me la bam lypa ma me. Ïoh ïa bau ban nga sen. Itu ada presiden ïa don kam ïa don ma. Baroh baroh nga ïohi beit ki comment ha ka bed, ha ka bed, la jop ka bed, la jop ka bed, la jop ka bed. Nga ïohi beit ki comment ki ong kumta hapoh Nongsanghima, hapoh Mawphor, hapoh Meghalaya, ha ka bed, Nongsanghima ym treikam tang ka uniform famous. U briew ba nang la start bang leh kum u bieit. Nga te nga ong ïa phi nga dei ka briew kaba bieit. Hynrei ban ïaleh ïa ka hok la jong da ktien English ktien Hindi ruh ngan ïaleh. Ngan ïaleh. Hynrei nga sngewsih palat. U viral kumno ka video kum ka hok, me mem don hok ban viral na bynta ka jingim ka jong me hito. Hynrei tang na ka daw ba me ïeng me ai case ïa ka jingim ka jong nga, mynta em me tip nga dei ka briew kaba famous bha. Nga dei ka briew ba pawnam bha. Tang na ka daw ba me ïeng ai case na bynta jong nga, mynta me shah save ïa te video me shah ta shilli rasam. Ki la bun kiba ong kane ka dei ka kabu ksiar jong ka bed. Kane ka dei ka kabu, nga ïohi ki comment, kane ka dei ka kabu ksiar jong ka bed. Ba phong tang ki uniform ki kam ym poi shano shano. Nga ïohi ki comment. Hito kino me liah ki ong kumta. Ki ong kumta. Nga shah kem man shah kem man lei nga te nga dei beit ka briew hi-fi beit. Nga ïohi ki comment ma. Nga dei ka briew ba la pawnam, briew ba la famous. I hito i ïeng ban pyrshah ban ai case ïa nga. Mynta i poi syndon ban leit shad shilli rasam. Na ka jingai case ïa nga. La poi shad shilli rasam. I leit kyrnep ba Nongsanghima. Ïa ki Khasi ki bam doh para Khasi. Mano ba ai case ïa nga, u dei ruh, um dei ruh tu don bor tu. U hito ba ai case ïa nga. U ma u ruh u bam doh ïa ka bed. Ka bed ka dei Khasi u bam doh hi ma u ïa nga. Sa sngewthuh ba mo hito. Sa peit ïa ka dei video jong nga. Ha khmat jong me kan poi sa sngewthuh ïa. Lada mem kwah ban sngap ïa kine ruh. Lada me ai case ïa nga ngan khublei shibun me ai case ïa nga. Ngan case ïa me bro 24 kynta. Ym dei nangne, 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 ngan case ïa me bro 24 kynta. Me la dei president ruh, me la tymmen ruh, shukar da dei, kuch nahi problem. Shukar da dei, kuch nahi problem. Men ïa sa ïa ka hok jong nga. Let's go ra. Pat haduh kata nga kop ïa ka location la jong nga kop ïa kaei kaei baroh khmat jong me, mem lah, me dang leit shad shilli rasam. Mynta me la viral hapoh shilli rasam em. Sngewbang em. Kumba me leh ïa kiwei ka hok kan paw khmat jong me. Ym don mano lada kop ki seng nongkbir, kop KSU, kop KSU, wat u hito mynta u dang leit shad shilli rasam. U dei wat ki hito, wat kiei kiei khmat jong nga em. Ka jubab nga don phin jah dait, phin jah. Sngewsih ïa Bah Hito. Nga sngewsih ïa Bah Hito, hi la viral ka video, oh my God, sorry Bah Hito. Bad map ïa nga kumba phi la leh ïa nga mynta kan paw em jingshisha. Ki ko. Nga ïohi ki comment baroh em ki ong ha ka bed, la jop ka thei Bangalore, la jop ka thei Bangalore, la jop ka bed. Bad mynta ka jingjop ruh la jop lypa. Ki briew ki leit shad shilli rasam ka case um lah ban pyndep. Ata ïoh syndon hajuh. Um pat lah ban pyndep ïa ki kam ham bhenchot sala. Nga mynta ki khei wat u, wat u, wat u hito, wat u hito dang ki ksuid mynta u ong nga wat u share kum lali ki video ïa kumto. Wat ïa ka normal halei te ïa ka bad halei te wat kai sia. Ban ïa ka bad lei da kren kai em ki jubab kan ai shi kyntien da ïa bau shi kyntien, ïa bau shi syndon. Mano kiba lah ban ngeit ba u hito u la dep ai case ïa nga, u hito u la dep ai case ïa nga haduh mynta la jan shim nai um pat lah ban kem. Hynrei u dang leit shad shilli rasam. Ynda ba shad shilli rasam ka pat ba viral sa video ba u shad shilli rasam, u la beiñ ïa ki shilli rasam. Ke mynta phin shah ïa u hito ne phin shah ïa ka bad ne? Kiba shah ïa u hito comment ha u hito, kiba shah ïa ka bad comment ha ka bad, ka bad kan reply ïa ki comment jong phi. Lehkai bad nga te ïa bo bad ïa duh. Nga khlem don daw ei ei de, hynrei nga shu da kait la jong shimet. Ka jingda kait shi la jong shimet ka dei kaba kordor tam ha khmat ka jong nga. Tangan bam tomato spicy. But I have to wash my hand right now. Oh my God, it's very tasty. Yeah. This is a dhania rice. Te phi kwah ban shah ïa u ba phong HITO uniform eh? Phi dang kwah ban phong ïa ki jaiñ ïing, phi shah sha ka jaiñ ïing ne phi shah ïa uto u HITO ne? Ka bad ka dei ka normal, hynrei ka hok la jong ka ïai sait beit man ka por, hynrei ym don ba lah ban challenge. Hynrei challenge, u nong challenge, u nong FIR u la Cherry Blossom ban shad, ban wan kem pat haduh 3 3 taïew um pat lah. Te phi shah sha kaei mynta, sngewbha ba phi comment bad u nong FIR mynta u la poi haduh u nongfang hima. U la poi haduh nongfang hima ban ïaleh ïa ka aiñ, ïa ka hok la jong ba u shu shad kumto u kren beiñ dun da kbar khat hi ma phi. Phi shah sha kaei? Phong jaiñ ïing ne, phong uniform HITO ne? Lada nga shah kem ruh ngan kem. Kumba u la tip ba nga kren beiñ. Kumba u la ong ba ka kwah ban kem kem. HITO, I love you. Ngan ïathoh bad phi HITO. Aman ïathoh bad phi te em. Long lehnoh ei, shu kat da dei te kam treh ra. I like those pictures. Kat ka jingbeiñ jong nga, kat ka jingkynnoh ka jong nga, shu heh tang kane na pok mei khlai sai ngai sai ngai ba. Ym pat ih bha tomato. Ka jar ym pat ih bha na. Nga i comment em. Nga i comment hapoh Nongsan Hima em, bun ba shah ïa ka bep. Nga i comment. Ngam dei ba nga thok em. Nga i comment hapoh Nongsan Hima bun ba shah ïa ka bep, ha ka bep, ha ka bep. Ngi te ngin ym kynran dien namar ha ka bep. Kan duh leh live ka bep te ngi ruh ngi la boring. Phin kem ma phi ki HITO, u HITO dang leit shad. U dang leit shad Shirley Blossom, um pat nud ban kem, u la ai case haduh katno sngi um pat nud ban kem. Te ki ong ha ka bep, ha ka bep, ha ka bep, ha ka bep. Phin da peit ha Nongsan Hima em, ha ka bep, ha ka bep jada em. Ba nga em, ngam ju don por ban reply ïa no ïa no, dei ïa ki comment. Ba phi comment ïa nga hapoh inbox jong nga. Ang da phi comment ïa ki photo jong nga, kane ki video jong nga, nga peit lut naduh ba sdang. Katba nga bam, nga peit. Nga rkhie, nga bam, nga rkhie, nga bam. Don ba sngewsih. Nga pynkiew noh sha jrong, te nga bam. Mat ïa HITO, mat ïa hi susto, hangkang mat ïa. Mynta la sngewthuh te mat dep shitu. Ada empat sngewthuh, kau awan kem ïa nga. Bad ka jingim jong nga ym don ba lah ba leh pyrshah. Nga ka hok ngan sait te phin bow hajuh. Pyrkhat shuwa, kat u HITO. Kat u HITO la ai case ïa nga. Kat u HITO la ai case ïa nga. Hynrei um pat lah ban kit, u dang leit shiri basom. Dep viral ka video sa ong ki Khasi da pyrkhat bha shuwa ban save ka video jong kiwei. Ban pyn viral ïa kiwei ki video. Te u ong kumta, te me ruh me ai case ïa nga, me don ka daw. Me la ïoh ban ïakren bad nga HITO. Mynta ka dei ka buk sial ka jong nga na mynta u HITO. Ba u ai case ïa nga, em la case ïa nga, ngi ïeng beit ïa khmat la jong. Nga dei ka briew kaba khynnah ngan sat, nga dei ka jingmut ka jingpyrkhat, nga dei ka briew ba khlaiñ bha. Me ai case ïa nga. Mynta nga la ïoh kabu ïa ka jingleit shiri basom jong me. Ba me leit chat hangto, ba me kren ki kynti da ïoh hapoh Nongsan Hima, nga la ïoh kabu. Mynta ka jong me. Nga la ïoh ka hok ban pynshai na bynta jong me. Phi sngewthuh em HITO? Me ai case te nga sngew ba men kam nam tak nam. Mynta ai beit shiri basom. Ynda ba ai beit ki shiri basom kum ki kyntien ba la kren ka la jel u pa hana. Ka sngewbha map. Hynrei ka sngewsih eh, hynrei kam lah ban sngewsih. Ban sngewsih ngam lah. Kum ka video ba dep viral ba nga ai case ka jingmana ka jong nga ba u leit shiri basom un viral ka video ka la jia shisha. Un jia da jia ju. Un jia da jia ju, un jia da jia ju. Ai case khlem ki daw. Hooid ki daw ki don, ki paidbah ki kwah. Hynrei kwah ki mynsiem ïa ki jubab bad ki jingkylli te. Markhmat. Hynrei u shu kop tang ki jing ai FIR. Ne mynta kop em. Nga te ka briew ba kop ha mang. Mynta ruh em. U la shiri basom. U la kyrmen ïa ki shiri basom. Mynta u la shiri basom. Mynta pat u sa ong hapoh live, hapoh YouTube, hapoh Nongsan Hima. Kito ba share ïa ka video jong nga sa sngewthuh bha. Ym dei ban shu share kulmar khlem ka jubab da ka meaning. Te me ruh me ai case ïa nga me don ka meaning, me ai case ïa nga me don ka jubab. Ïa bau. Pyrkhat bha ma ka jingim jong ka beb, ki president HITO ngam pat dap la. Ngam pat kwah ban dap ka jingim jong nga. Nga dei kaba briew kaba bieit eh, hynrei um dap la. Pat lehkai bad ka beb no. I ai case. I ai FIR ïa nga. Mynta i shah thad burom ka video jong ngi kat u President HITO u shah thad burom. Oh my God. Sngew lehraiñ eh, man sngap ruh. Sngew lehraiñ. Kat u President HITO uba la beiñ ïa ka festival, mynta long leit shad festival, ka video jong u la viral. U ai case ïa ka khynnah Khasi ba sah hapoh Bangalore, ka Nisha Bed. Te u sa viral ka video, u sa ong pat ba ngin wad ïa ka jingshisha. Um dei ban shu thad kulmar ïa ki video kumto kiba nga share, ki dei ki video shimet. Te nga ruh nga dei ka live video shimet. Nga ruh dei live video shimet, me ruh shimet, nga ruh shimet. Te ïa donkam ha ïoh ta. President na KSU ngam tip ba. Ngam tip ba. Ngam tip, nga ïa sait bit tang hok la jong la biang. Sngewsih palat ba u phla kumne ha live. Nga sngewsih palat ita i kyntien ba u phla kumne hapoh Nongsan Hima. Ki Khasi ki bym doh pla Khasi. Te mano ba ai case ïa nga, u dei u dkhar uba FIR ïa nga. Ngan kem. U Khasi ne, uta u Donbor, uta u nong HITO, ba no ban ai case ïa nga, ngam sngewthuh shuh. Peit ïa Nongsan Hima em peit Khasi bym doh pla Khasi u ong HITO. Peit ha. Te mano ban bym doh ïa nga mynta ban ai FIR, u dei u dkhar ne. U la dkhar ne? U dkhar HITO, u dei u dkhar HITO hapoh Meghalaya. Bad u dei ruh ba shad hapoh Shirley Blossom. Ka video ïong nga la viral. Kane ka dei ka kabu ksiar ka jong nga ba ngan ïakren shaphang u HITO. Kumba ki jubab u la dep ai. Kynmaw shuwa ban kren HITO, pyrkhat shuwa naduh jabieng haduh khlieh. Me dei u briew ba stad ba nang. Ym dei kum nga ka kada. U thlim ba shu par khlem kat shaba kwah ban leit.